Kane ka dei ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Khublei, ba ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ki mat khubor mynta ka janmiet. Ngin ïa phai shuwa sha ki mat khubor na ka jylla. Ka Central Bureau of Investigation ne ka CBI Guwahati ka la kem ïa arngut ki briew, kata ïa u Professor of Zoology uba dei u Dean jong ka School of Life Sciences jong ka North Eastern Hill University Shillong, bad uwei pat u dei u trai jong kawei ka company kaba na Guwahati, namar ka jingdon kti jong ki ha ka kam bamsap kaba 3.43 lak tyngka ha Guwahati University Guest House kaba don ha Nongbah Guwahati. Ka CBI ka la pynap shrip ïa ki bad ka la ïoh ban kem ha ka por ba ki dang ïa ai pisa ha Guwahati University Guest House, yn rah ïa ki sha ïing bishar ha Guwahati. U DIG jong ka Eastern Range, u Davis R Marak, u la pyntip sha ki lad pathai khubor ba ka daw ba ki pulit ki suba ïa ka Sonam halor ka jingshah pynïap jong u Raja Raghuvanshi ka dei hadien ba ki lap ba ha ka pla jong ki kaba ki ïeh ha Manha Homestay ha Sohra, nalor ki jaiñ u don ruh u Mangal Sutra lane u jingdeng ha ryndang ïa kaba ki kynthei Hindu kiba la ïoh lok ki ju deng, bad ka don ruh ka sati hapoh kata ka pla. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla uba khmih ïa ka tnat kam poh ïing, u Bah Prestone Tynsong, u la ïathuh ba ka sorkar kan dang ïai bud dien na ka sorkar pdeng ban dawa ba dei ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit ha ka jylla Meghalaya bad ban pynkhlaiñ ruh ïa ka Meghalaya Residents Safety and Security Act 2016, khnang ban pyrkhing ïa ka jingrung jingmih jong ki briew kiba wan nabar ka jylla. U Symbud Myntri Rangbah ka jylla uba khmih ïa ka tnat kam poh ïing, u Bah Prestone Tynsong, ha ka 11 tarik u Jylliew 2025, u la ïathuh ba ka jingpaw pyrthei ki jingshisha halor ka jingshah pynïap u Raja Raghuvanshi, u nongjngohkai pyrthei na Indore, Madhya Pradesh, ka la pynlong ïa ki lad pathai khubor na ri thor bad ïa kiba kynthoh laiphew jait ïa ka jylla Meghalaya ban mih shakhmat ban pan map. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, Bah Prestone Tynsong u la ïaroh ïa ka jingpan map jong ki lad pathai khubor na ki ri thor bad ki riew paidbah kiba la pan map lyngba ka social media. Ka Hynñiewtrep Border Dispute Redressal Forum ka la ujor sha u Deputy Commissioner bad sha u Superintendent of Police ka West Jaintia Hills District, hadien ba ka la ïoh ïa ka jingujor na ki arngut ki Khasi Pnar kiba shong ba sah ha ka thaiñ Block 1. U Chairman jong ka Forum, u Bah Chandme Sungoh, ha u kyrwoh ba la phah sha ki lad pathai khubor, u la ïathuh ba kine ki Karbi ki la bat ïa ki arngut ki Khasi Pnar da kaba maham ruh ban rah ïa uwei na ki sha Hamren Police Station, da kaba kynnoh ba dei ma u uba don kti ban pynshit bad ban wer ïa ki Khasi Pnar kiba sah ha Block 1 ban leit sha ka rally ba khot pynlong da ka Hynñiewtrep Border Dispute Redressal Forum kaba la long ha Jowai ha ka 3 tarik u Jymmang 2025. U Myntri ka Sorkar Jylla uba khmih ïa ka tnat jngohkai pyrthei, u Bah Paul Lyngdoh, u la maham tyngeh ïa ki nongjngohkai pyrthei kiba wan kai sha ka jylla Meghalaya ba kim dei ban wan da kawei pat ka jingthmu, namar ba ka don ka tnat pulit kaban pynshitom katkum ki kyndon jong ka aiñ. Ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Bhoi ba la lam khmat u President u Bah Banbuhoi Makdoh ryngkat ka jingsynran lang jong u MLA ka Mawhati Constituency u Bah Charles Marngar, ha ka 12 tarik u Jylliew 2025, ki la ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong ban pynsngew halor ka jingdawa ba la dei ban kyntiew kyrdan noh ïa ka Mawrong Sub Centre sha ka Primary Health Centre. Ka Joint Action Committee jong ki 22 tylli ki shnong kiba hap hapoh ka Nongpoh bad ka Mawhati Constituency, ha ka 12 tarik u Jylliew 2025, ryngkat ka jingsynran lang jong u MLA ka Mawhati u Bah Charles Marngar bad u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ki la aiti da ka dorkhas ha u Symbud Myntri Rangbah ka jylla uba khmih ïa ka tnat PWD Road u Bah Prestone Tynsong ban pynsngew ha kaba ïadei bad ka jingtyrwa ban shna ïa ka surok ba thymmai kaba pynïasoh na Sonidan sha ka shnong Nongpoh. Mynta pat to ngin ïa phai sha ki khubor na ka ri. Ka liengsuiñ flight AI 171 jong ka Air India kaba kit palat 200 ngut ki nongleit jingleit sha London ka la hap hajan kad liengsuiñ Ahmedabad ha ka sngi Palei. Ïa mynta, ki bor sorkar bad ki bor pynïaid liengsuiñ kim pat lah satia ban ai ïa ka jingtip kaba bniah halor kaei ka daw kaba pynlong ïa kane ka liengsuiñ ban hap noh tang hadien ba la her ha ka kynjang kaba 845 phut sha suiñ. Ki bor pynïaid jong ka Sardar Vallabhbhai Patel International Airport ki la pyntip ba ki la hap ban pynsangeh shipor ïa ka jingpynher ïa ki liengsuiñ tad haduh ban da pynbna da kumwei pat, hadien ba ka liengsuiñ flight AI 171 jong ka Air India kaba dei ban leit sha London bad kaba kit ïa ki 242 ngut ki nongleit jingleit, kynthup ruh ïa ki cabin crew, ka la hap hajan ka kad liengsuiñ Ahmedabad. Ka jingïahylla kaba jur ka la jia ha ka ïing dorbar thawaiñ jong ka West Bengal ha ka sngi Palei, hadien ba u Lamphang u Biman Bandyopadhyay u la kyntait ban pdiang ïa ki artylli ki adjournment motion ba la wanrah da ka BJP kaba shong ha ka liang pyrshah, kaba dawa ban ïatai halor ka jingïakynad jaitbynriew ha Murshidabad ha u bnai Ïaïong, bad ïa ka jingïakynad kaba la jia ha Maheshtala ha South 24 Parganas District. Nalor kaba smai ban pyntreikam pura ïa ka Sabka Saath Sabka Vikas, ka thong ban kynjoh ïa ka Digital India ka la sdang ban pynkup bor ïa ki paidbah nongshong shnong ha ka ri India. U Myntri Rangbah ka ri u Narendra Modi u la thoh ha ka rynsan X ha ka sngi Palei shaphang ka jingmyntoi jong ka bor technology ban pynmyntoi ïa ki baduk ha ka ri. Hadien ka jingïakynduh hapdeng u Uddhav Thackeray bad u Raj Thackeray ban ïatreilang na ka bynta ka election Brihan Mumbai Municipal Corporation kaban sa long shen, ha ka sngi Palei u Myntri Rangbah u Devendra Fadnavis u la ïakynduh ïa u President jong ka Maharashtra Nav Nirman Sena ban ïakren halor kane ka election. Ha ka jingïakren kaba la neh 45 minit, ka tyllong khubor ka ïathuh ba ka MNS kan ïatreilang bad ka Mahayuti na ka bynta kane ka election municipal. Uwei u pulit ha Kerala u la shah kem halor ka jingkynnoh ba u la pyndait da ka hidden camera ha kawei ka jaka phong jaiñ jong ki kynthei ha police station. Kane ka la jia ha Vandiperiyar Police Station ha Idukki District da ka jingujor jong kawei ka pulit langrut kynthei kaba la ïoh pdiang ïa ki dur ba ka dang phong jaiñ ïa kaba la shu shon tuh khlem ka jingtip jong ka. Ki nongtrei jong ka Enforcement Directorate ki la pynlong ïa ka jingkhynra kaba jur ha ka sngi Palei ha kaba ïadei bad ka jingshim pisa kaba kot 2700 klur kaba don bynta lang bad ka Real Estate Scheme. Ki nongtrei jong ka Enforcement Directorate ki la khynra kumba 24 tylli ki jaka ha kylleng ka nongbah Delhi, Rajasthan bad ha Gujarat. Kawei ka pulit langrut kynthei ka la shah pynïap bad arngut ki officer kiba dang don ha ka kamra ki la mynsaw jur hadien ba ki la shah syllad ha kawei ka kali Scorpio SUV kaba la pynher stet bha ha surok four lane Atal Path kaba hap hapoh ka jingkhmih jong ka Sri Krishnapuri Police Station ha ka step sngi Palei. U Senior Superintendent of Police u Avkash Kumar u ïathuh ba arngut ki briew kynthup ïa u nongñiah jong ka kali SUV ki la shah kem ha ki pulit. Mynta pat to ngin ïa phai sha ki khubor na kylleng ki ri ka pyrthei. Ka sorkar jong ka ri United States ka la phah mih noh ïa ki nongtrei jong ka US Embassy na Iraq na ka daw ka jingshong syier ka jingim hadien ba la ïoh jingtip halor ka jingbym shngaiñ satia ka jingim jong ki ban dang trei ha kane ka ri. Ka State Department jong ka ri United States ka la ïathuh ba katkum ka jingïoh lum jingtip, ka jingim jong ki nongtrei kiba don ha ka US Embassy kam shngaiñ satia, khamtam hadien ba ka Iran dang shen ka la byrngem ban khyrwit naphang ïa ki kad liengsuiñ jong ki shipai US kiba don ha ka ri Iraq, lada ka jingïakren halor ki kam nuclear kam poi shano shano ruh. Ka ri United States ka la peit ngor bha ïa ka jinglong jingman halor ka jingbyrngem jong ka ri Israel ban ther da ki namding ïa ki jaka pynmih nuclear jong ka ri Iran. Ka sorkar jong u Donald Trump ka la pynpaw ïa ka jingsheptieng ïoh ba ka Israel ka lah ban leh hi ïa kane ka kam khlem da ka jingmynjur jong ka Washington, lada ka jingïakren hapdeng ka US bad ka Iran halor ki kam nuclear kam poi shano shano ruh. Ka White House ka la rai ban wanrah noh sha la ka ri ïa ki katto katne ki shipai ka ri American na kiba bun ki ri kiba don ha Middle Eastern, da kaba ai daw halor ka jingïakynad kaba lah ban sangeh noh ïa ka jingïakren ïa ki kam nuclear hapdeng ka US bad ka Iran. U Myntri Rangbah Duh ka ri Israel Benjamin Netanyahu u la pynbna ba artylli ki met ïap jong kiba la shah rah bor la lap na Gaza ha ka jingkhynra jong ki shipai Israel bad ka Domestic Intelligence Agency ka Shin Bet. Ha u kyrwoh ba la pynmih ha ka sngi Palei, u Netanyahu u la pynthikna ba kawei ka met ïap jong uba la shah rah bor ka dei kaba la ithuh kum u Yar Yaakov, katba ïa ka kyrteng jong uwei pat ym shym la lah ban pynpaw paidbah. Ka pyrthei ka dei ban sngewthuh ba ka jingïakynad hapdeng ka ri India bad ka ri Pakistan kam dei halor kino kino ki mat saiñ pyrthei, hynrei ka dei halor ki kam pyntriem jong ki kam lehnoh, la ong u Union Minister ka Ministry of External Affairs ka Sorkar India, u S Jaishankar, ha ka jingleit jong u sha dewbah Europe. Ka Tokyo ha ka sngi Palei ka la pynpaw ka jingsngewkhia halor ka jinglait thaw na ka jingïatyngkhuh hapdeng ka liengsuiñ jong ka ri China bad ka liengsuiñ jong ka ri Japan, kaba kit ïa ki shipai ka Maritime Self Defence Force ha duriaw Pacific bad kyntu ruh ïa ka Beijing ban kiar katba lah na kum kine ki jingjia hadien habud. U President jong ka South Korea, u Lee Jae-myung, ha ka sngi Palei u la kular ban bud dien ban pynlong ïa ka jingïakren bad ka ri North Korea, shisngi hadien ba ka South Korea ka la pynsangeh ïa ka jingpyrta da ki tynghong pyrshah ïa ka North Korea ha ka jingpyrshang jong u ban pynjem ïa ka jingïakynad bad ka Pyongyang. U Myntri Rangbah jong ka ri Bilat, u Keir Starmer, u la kyntait ban ïakynduh ïa u Chief Advisor jong ka sorkar ba shipor ka ri Bangladesh, u Muhammad Yunus, uba dang don bynta ha ka ri United Kingdom. Ki bor sorkar jong ka United Kingdom ki la pynthikna ïa kane hadien ba u Yunus ha ka sngi Balang u la shu ïoh ban ïakynduh ïa u National Security Advisor jong ka sorkar Bilat, u Jonathan Powell, ha hotel. 400 ngut ki briew ki la shah kem ha ki pulit ka Los Angeles Police Department naduh ka sngi Saitjaiñ halor ka jingïakhih pyrshah ïa ka jingkyndang jong ka sorkar ïa ki mynder ri. Kiba la shah kem ki kynthup ïa ki 330 ngut ki mynder bym don ïa ki kot ki sla kiba biang bad 157 ngut ki briew kiba la pyrshang ban ktah kti bad khanglad ïa ki bor shipai ban khynra ïa ki mynder ri. Te kito ki long ki khubor ha ki mat ki mat mynta ka janmiet. Khublei.